ko hanmen ko para ha u Jesus Christ lengba ko gospel ni yok ngau kabau Jesus Ukraine hanga badapi but ni yok ngau u Jesus u ong shai hanga badapi ba u ai hanga badapi ke jingsuk bat baro gitu ki banget gitu ki bapediang ya ke jing im jung u ba de ke jing hikai ke jung u Henry habangi pet jala ka jong ka jing im habangi pet jala ka jong kar kom le ka junga ka jung pi ko hanmen ko para hato ngi sham jing suk chi shana em lingba kana ka jing im ka bau jisu u ai hanga ba de pi lane habangi em ya kana ka jing im jung jisu lane ka jing hi kai ki bau jisu la hi kai ngi yo chi shana em ka jing suk ka jingsuk yola se ka dai ka wei ka bamanga ma phingi don kam manta habangi pek saudong ka leng ka ri jungi ka leng saudong ka prathei ngi i tang ke jing klumar suda ka jingi kan at na ka wei ka ri sha ka wei ka ri ka jing kan at na ka wei ka snong na sha ka wei pat ka snong na ka wei ka long ying sha ka wei ka tunum ying na wei breu sha wei pat ngi i tang ye ka jing kan at ngiyo i tang ye ke jing ka ja sudah ngiyo i ban ngiyo matang ke jing klumar ha kane ka juk ka jungi ka prathai jungi ka bamanta den mata kadau kau ka jing suk ka de ka wei ka ba mangi bat ka prathai baro ka wei hi ka dan kam hadu kata manta Henry ko hanmen ko para habangi don kami ka ke jing suk nang no ngiyo ye ka ke jing suk bat hae ke ngiwat ya kana ke jingsuk bon ki breu manta ki kwa ya kana ke jingsuk ki don kam ya kana ke jingsuk haba ki kwa ya kana ke jingsuk ki le sha keleng saudong kana ke prathai ki le sha ki tiar ki mata ki jinglong ki jingman jong kana ke prathai banwat ya ke jingsuk don ki buat jingsuk haka spa ka phau jong kana ke prathai don ki buat jingsuk haka jingkemen ki jingsuk bha jong kane ka prathai don ki bot jingsuk da ka ba IT la de ban shakri ya ki wei don ki bot jingsuk da ka ba sha yi ki jing sha shitom ha ka jing em jong ki da ka jing snorat da ka jing lui jong ka jing em lane jong ka men sem jong ki ko hanmen ko para dir mata ka daw habangi le ya ki ne ki e ki baro ki bangi kendu ha jing em ki bangi don ha ka jing em hang no ken ngiyo ya kata ke jingsuk ke basisha u jisu ong shai ha ke gospel bamanta kesngi ka jingsuk ka bang aya pi ka ya per na ke jingsuk ba ka ne ka prathai ka ai ka jingsuk ka ba manga nga aya pi ka don ka jing per na ke jingsuk ba ka ne ka prathai ka ai de mata ka daw ko hanmen ko para ka bau jisu ukran shai hanga ba de pi ka ne ka jingsuk ka ba pi kwa ka ba ma pi don kam pila banyo tang hanga ke e kata ke jingsuk ke bangila banyo no jisu hapadeng jong ke jing hapadeng jong ke jing jing jar jong ke jing em lada mangi ngi em ya ke jing em jong ikat kum ke jing hikai jong jisu lada mangi ngi sha ya ke jing sha jin jar jong ke jing em jong i da ke jing sngoret da ke jing da ke jing pediang ya ka ha ke jing em jong i klempep ngin yo mat ya ke jing suk hapadeng jong ke jing duk ke jing kerdo lada ngim doi ne ya ke jing em jungi lada mangi ngi ai ne ban em ke jing em ke babah jungi lada mangi ngi kamai ya ka hak ban pendap ban penbiang ya ke jing don kam jong ke jing em jungi jong ke ying ka sam jungi hangta ngin yo ya ke jing suk hoj ko hanmen ko para haba pidon ka spa ka peu haba ngidon ka kendeu ka besyap ne haba ngidap ngi biang lengba ka ne ka perthei lengba ka jing kamai jungi ka balong arsap klempep Shipor nginyo ya kata ke jingsuk Henry kat no ken kato ke jingsuk bakaspa kawan ra ha ke jing em jonga ba jong pi klempep kato ke spa ka peu klempep kato ke hajar ka tengka ke bapidan kawan ra ka jing ikan at apo ka yingga sam kawan ra ka jing kan at apren ka wei ke snong shakawei ke snong na ka wei ka ri shakawei ka ri kata ken ke bang ye ka wei ka ri ha bakadon ka kajaka ka boundary la jong kam simhon ka kadang kwa ya ka jaka jong ki wei kata ke bawan ra ka jingi klumar kata ka penduno ya ke jingsuk
hapo katokari bat kum juru kajing ada bat kiwe kiri habangi pe je kilong ying long sam jungi kane ke baja dari mata kadau ko hanmen ko para ujisu ukran shai hanga badapi menta kasngi kajing suk ka bamanga nga ai kadan kajing per bat kajing suk ba ka parthai ka ai pi da kaspa ka peu ka parthai ka pan i pi da kajing suk bha jongka haba pi don yekine haba pi yo yekine klampep ka parthai ka ong pin yo jing suk han reu jisu ong em le bha ha kajing em jung pi yaisha ha kajing em jung pi ya kajing em jung pi ya kajing snoret hapadeng jong kajing kajing jinjar hapadeng jong kajing dok kajing kerdo kajing pulai kepada kong Paulus ukran syai hanga badapi haba ulai keleng saudong kajaka ke bamu yalap ya gospel hapadeng jong kajing sya sitom hapadeng jong kajing jinjar jong kajing em jong pi tonang penroy ya kajing ngai tonang penroy ya kata kajing long Kristen jong pi kata ke bang yoi ke ba kisan ran jong Jisu baru Paulus ki kren ki khot ki ong ki ptha ya kita ki Kristen ki banengkong banle ha kajing em jong ki khnang baki kinyo ya kata kajing suk ka basisha ha kajing em u Paulus dalade ngiyos ngeu walada ula sha lan temau hadu ketemir kajing yap kajing udang yeng ban yalap ya gospel udang sha ikata kajing sha sitom namar ushem jing suk habau sha ikata kajing sha sitom ushem ya kajing kemen kajing tengen ha kajing sha sitom jing nak banta ukres nak banta ban yalap ya gospel ko hanmen ko para kanai kadai kajing khot jong Paulus bokhot yang abadapi bat kanai kadai ka khubor ka bau Jisu ukwa yang i bangin sim ha kajing em jungi token menta kasngi la shai la shisngi kisngi babot kisngi banwan nginwat ka jing sok ha kajing em jungi da ka bangi em ya kajing em ka bau Jisu ulahi ka yang i da ka ba ngisha ya kajing sha sutom da ka bangi em ya kajing em jungi ha kajing duk kajing kerdo da ka mansim ka bas nuret kenang bangin yo ya kata kajing suk ka basisha ka bau Jisu ulakular ha gospel bamenta kasngi in kapri balage jongki khmat in IT yalade how try and you're Jisu Christ